balai u Jisu wan naga jat Juda naga le om naga rakhal ka jingkularu blai ka ri Israel kadai ka bala slam bha nadu balakha ya u Jacob bat lingba jong kane ka kur u blai u kulari ya kane ka ri lingba jong u sumbai kat thadu ba kilaroi kat u klur jong ka sahid benang lada pikwa wan tip ya kane jingthu khana pet thadu ba kut jong kane ka video Pirsa tip ya kijing shisha baro namar ki babun lese kim tip shaphang jongane u Jacob udon khat arngut ki khun shenrang bat uwena ki ula kelalong kum ukpatemen jo ki khat arjat jong ki Israel kini ki khat arngut ki khun jong u Jacob kidei u Ruben u Simon u Levi u Juda u Dan u Naphtali u Gad u Sher u Ishakar u Zabulin u Joseph bat u Benjamin kawena ki nikjat kadonia ka jinglong ka kerpang haga history bat ka jingthu khana yaki bru ki badon ha Israel ka ying jong u Jacob ka dei ka bo bleu la dab ban kular skam ha u ba un sa penlong ye ka jat ben riu ka jong u kum ka ta ka jat ben riu ka ba kraw bat kan don ka wei ka jat kan sa ai ya ka jing ithu bat ka ta ka kur jong u Jacob kum u khun u basan bat uta u dei u Juda ka kirteng Juda ka bamut ka jing yaro bat ula kelalong u apartment jong ka jat ka balakha haga kerteng ke jong ka jat Juda kere ka jat ka pau nam ha bat ka dak jo ka jat ka badon ye ka history hapo jong ka ri Israel hanrei balai kene ka jat Juda kalong ka badon kam ban sngo tho ye ka nengi don kam ban pai sha ki jithu lupa haga testament ka berim ba kumnon sa wan ubriu ba kraw na ka jat Juda u Juda u dei u khun basan jo u Jacob nakale u bala pau ha haga jithu khana shaphang ka ying sam ka jongki haba sngo tanat ye ki sipara jong u Juda ula pen pau ye ka jingslur ka jong u hagaba ki para ki jong u ka thmu ban penyap yala u jong u para u Joseph u dei u Juda ubla ai jingmut ye ki ban dino ye u Joseph haga jaga ban penyap ye u hadin kata onda kele kendu ya ka namsnu u dei u Juda ubla trwa yala de ban kitkli naga bentaban yada yala u jong u para u Benjamin kane ka paushai ba udai ma ubalong ubala kloi ban shim ye ka jingkel kli ban yada ye ka yingsam ka jat Juda ka dei ka ba hiar pateng kum ka dak ban yo ye ka ta ka ri ju ka jingkular ka ba kan thop ya ka nongba Jerusalem ka ba kelalong ka san hima sima pat ka pedengdu jong ka jinglong mensim jong ka ri Israel ya ka ne ka jat Juda la tip kum ka ta ka jat ka ba klan ka ba shulur bat ka jinglong nong yalam ki jinglong tun rai jo ka jat ka long ka ba don kam hadu kata namar dei na ka jat ka bala yo ya ka jingkular ka ba unsawan uta mesaya lingba jong ka jat ka jingi thulu pa ha ka testament ka rim ka khubor ka bala kran da ublei ya ki nong yu thulu pa kane ka khubor bunsin ka urlong ha ki por ki ban sawan kane ka jingkerman ye ki bru bat ban yalamru sha ka jingkerman ya baro ka jingi thulu pa ka ba mut ka dei ka jingkular ye ka jat man ru Israel kata ka dei ka plan ka start ka jongblai bat ka ta kan jeru tang khala kane ka jingi thulu pa ka khut ka don ye ka jingmut ka bayar haru kata halor jong ka ka phang bat kat banang ya ki por kane ka jingmayan ka nangwan ba unong pen un sawan ka wei ni ki jingi thulu pa ka kong san tam ka dei shaphang ka jat Juda kabla tho ru ha ka kitab Genesis ka lenong ka sau pho khandai ha ka ba u Jacob la thya ka jing thya haswa ba uniap ula lumlang ya baro ki khun shinrang jong u ban aye ki jingker khu ki bat ban kren ai ru shaphang ka lawei jong ki bat ha ka jingker khu ko jong u haba ula poi ha u Juda ula kren ye ki kintin jong ka je thulu pa kumne kat kum ka kitab Genesis ka lenong ka sau pho khandai ka khat ka ba shipho ka ba u ula ong kumne uding sensyar kan ria na u Juda limne unong thau ain na pring ki slajat jong u habanda wan u shilat bat ya u ki jat ben riu kin ko ngu kane ka je thlu pa ka pen iba ki ba her pateng na u Juda kin dei ki bat ya ka buram bat ya ka bor sensyar halor baro ka balong ka dak jong ka jinglong sim bat ka bor hadu ba unda poi kum unong sensyar ba kraw uba ka perthai kan sa dam krup yu bat uta unong sensyar la skuthu ba udei mesaya ubalong u Jesu Christ ya ka bawla dap ban kular kum unong pen jong ka Israel bat ki ri jong ka perthai kane ka je thulu pa ka dei ka jat jong us ka ba unsami naga jat Juda bat ka por ka la poi bon kha yu Jesu Christ
ban sngo tho shu halor juga jing shisha ka kamram jong Jacob barki khon jong u kilong ka dak ka shin jong ka jaj ben riu Juda bat ka je thu lupa saphang jong ka jaj ben riu Juda bat ngi yu i ka ne ka plan ka ba khut ka plan nang pau shu lingba ka je thu khana ka jing jit ye ka jaj Juda kum ka jaj ka ba Jesus Christ unwan kam dei ka ba chu je reng khat hanrei ka de ka ta ka tan rai jong ka je thu lupa ka ba la je nadu ka menor bat ye ka dor jong ka jinglong nongelam bat kum unong pen em jong ka jaj Juda bat na ka jing her pateng ka pen i ye ka je thu saphang jong ka jaj Juda ha ka Bible ka dei ka je khlang jong ki jing e bat ka jing pen em kum bala tho ha ki por ke ba men suwa kum bangi tip ye ki por ke men dai ka we ni ki khil mat ka ba don kam tam ya ka jing em je ki jaj Juda ha ka be dei ba ka jing ja jong u Joseph ka dei ka jing jit jong u Juda ban dim rau no yu Joseph ha ki nong Midian ha ka jaka ban penyap no yu bat ka ai ka bala ja yu Joseph kum bangi tip kalong ba ula long kum uta unongelam hapo jong gari Egypt hadin bala dino da ki himman ki jong u hadin bala wan ka nam snu ku surkai ha ka takapor udei u Juda u bala kit kli yala u jong u para u jong u Benjamin ban pen i ya ka ta ka mon ban ya dai ka yingasam jong u wat kat kita ki jing e ru nang ta sak wei pat ka dak ka bala jia ka dei ka jing kren jong u Juda bat ka tamar ka persa kurim jong u Juda namar baga tamar kam semla don khun hadin ka jing yap no jo khun jo Juda ula pen kala ya ka bat pen kha khun senrap ru ya ka haba ule kendu baga jingle ka jong u Juda ula pen pau ya ka jingle bakla da ka bolo ong ba kalong ka ba kham hok bunsha banyanga lingba jo ki kinten baga jingle ka jong ula shim ya ka jingkit kli na ka benta ka jingle isnai ya u Juda la tip kum unongelam u baslur bat u badon ru ya ka jingkit kli haba ka ying ka sam ka mat ya ki nu ki jing e ha ka nu ka klip mat bonsen u Juda u mi ban Quran bat ban shimru ya ka rai ka ba khadu ka jingle jong u ka pen i ba u don ya ka ta rukom perkhat bat ka jingsha sitom na ka benta jong ki wei kani ka pau nadu ba ka jingsha dino jong u Joseph ba u Juda u wat ya ki lat kilinti ya ka jingma ka ba shirkhai bat u dei ma u bala wanra yu para jong u Benjamin na ka yingasam ka balong kum ki mrau ban wanra pat ya ka buram ju ka ying shakanam ka buram ka babha na ka ni ka daw ka pen i ya ka jinglong nong yalam ka jingdon ya ka jingkit kli ka jong u bat ka jing sngoret ka jong u bat u don ru ya ka tai ka jing bisal ka bahok kani ka penlong yu Juda ba ki nong her pateng jong u ban thung yu kum usim kani ka jinglong kamlong tang ba unlong unong yalam hanrei ban te song ya ka dakshna ya ka dor ka bu mesaya udei na ka nuksa ka babha ka jia dei ju Juda bat usim David ka jaj Juda ka kalalong ka pedengdu jong ka history ha ka ri Israel lingba jong usim David ubadei uwe na ki pateng jong u Juda u David udei u khna aplang brot hanrei kumno u kalalong kum usim ubakraw jong ki Israel ubala sha ban sles im hau nong thulpa u Samuel kadai haga pori ka ba u David u sanshar ula yo ban seng ka Jerusalem kum ka nongba jong ka sanshar ka khadar bat ka nongba jong ka jinglong khut ka balong kum ka nongba jong ka rui Israel kadai haga jinglong nong yalam ka jong u donru iki bor sipai ka ba khlanbor bat ki ba kerpang hadu katta kata bat u donru iki jingai ki ba skam hau blai yaki ai ki ba u ule bat ka ai ki ba u perkhat u judam hau blai ban duai kum usim jong ka Israel ublay ulay te jutang bat u David bat ula kular baka jingher pateng na u Juda ken senshar ka Israel si junam kane ka jingkular la tip kum kata ka jingate kular jong u David bat u dei u maudong jong ki jiu bat ki Kristan ha ka jingtip saphang jong ublay kat kum ka kitab ka baar jong Samuel ka lenong ka banyau ka dekhat ka bakhat ar hadu ka bakhat riu ublay ula kular yu David baya ka khat ka jong u on pen skam si junam bat ka hima ka jong u kan mat ya ka jingten ju ka ba kenjaman sim kane ka jinglong sim ka ba kenjaman sim ka kedeu saphang ka jingwan u Mesaya ba un sa sanshar omtang ya ki Israel Henry ya baro ka perthai situlup ya u Jisu la kha ha Bethlehem Judea ka shnong jong u David kane ka de ka jingpendap ya ka jithulupa ka balong katkum ka Bible ka bala tho ru ha ga gospel ka ju Matius bat u Lukas saphang ka jingkha yu Jesus Christ ka ba her pateng na u David u Jisu kum u jingsisha ula her pateng na ka khat jong u David ban pendap ya ka jithulpa jong ga Bible ba kam sham la bakla
Bakane kadai na utunrai jong u Juda uta ubri ubakrao baun sawan. U Jisu uwan naga jat Juda ubaliate jutang nadu u Abraham u Ishak u Jacob bat u David. Ka jingwan ka jong u Jisu kare ban pendap ya ka jingkular jong u blay bat u David. Ban seng ya ka hima ka ba kenjaman sim. Om na ka bentaki bor jo ka perthai henrei da ka bor ka ba kenjaman sim. Kane ka jingshar pateng kadai ka benta jong u Jisu kum usim uba kadu ubal wanra ya ka jingpen em bat ka jingsuk ya ka perthai barokawai. Using jong ki Juda. Haka Bible using udai ka dak jong ka jingklan. Ka jingshulur bat ka jinglong don buram. Genesis lenong ka ba sapu khandai. Kerkhot ka ba khandai. Ya u Juda la batai ba udai u khun sing. Baula hek lasan haka jingklan kum using. Kumba u Yohanes ula penpau haka kitab jing penpau ka lenong ka ba san kerkhot ka ba san. Ka penpau ba u Jisu udai using jong ki Juda. Namar ka jing klan bor ka jing long janai ka jungu ka bor ba ka jing job jong u ya ka pop bat ka jing yap ka jing shlur jong u ban sha halor jo ka dingpna ka jing long don buram ka dei ka jing mi pat bat ka jing senshar ka ba kenja mensim u Jisu long kum using jong ka Juda haba unwan ha ka perthai da ka turoi kum ba ulo kular ha ga ba ngik ki jong u ha ka jing job ka ba khadu kum unong senshar u ba haklidu balai u Jisu wan ka ja Juda ubadai uwe ni kat arngut ki khun ki chu Jacob bat ula kelalong uba kerpang tam hadu kata napdeng ki kat arngut ki khun jong u Jacob ngile kren ya ka ha ki ji thu khana lupa ki ba on sakha yu Mesaya na ka ne ka jat Juda kata ka de ka jinglong noilam jong ka jat Juda bat ki dak kishin jong ka ya ka ba ula dep ban kular ha u David ka jingkha ya u Jisu ka de ban pendap ya ka jitu lupa bat balai la kedau ya u kum using jong ki Juda balai u Jisu wan ka ja Juda ka ne ka long ban pendap ya ka jitu lupa ya ka jingkha ya u Jisu ka deiru ka jingjia ka bomla ban klat chu lanu ru ba u Juda u de khun jong le ka tanga jong u Jacob ka bomdon ba it ne buram ya ka kum ba ka dei ka Rachel ka de ka trai jong u Jacob Handrai ublai udon ye ka jingtmu ka beri halor jong ka de ka benta. Naba na u Juda kenmik ki bru ka ba kraw kumba ula dap ban kular. Bad yathu lupa kumba. Kum taru kala jelong tik haduk menta. Kum ta utenrai bu utit jong u Juda. Udang don hagari Israel haduk menta. Ka jinggali menta hangne ka long ba hatu unongelam jong gari Israel menta udai ne am na ka ja Juda. Kabalong katkum ka de ka jingkular jong ublai yu Abraham u Ishak u Jacob bat u David. Lada em balai balada hooj hangnu kumtala da pikwa bangan chna video halor jong nongelam uba menta jong Israel snobha like bat comment ya kene video kubleshibun tat hadu bengken lu haga wait pat ka video